Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. U Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u la ong ba ki 22 tylli ki shnong ha ka thaiñ Block 2 ki dei ki shnong kiba hap sha ka jylla Assam bad ka sorkar ka dang ïakhun mynta ban ïoh biang ïa ki. Halor ka jingker sainar ka sorkar jylla Assam ba la pynpra da ki paidbah dang shen ha Umsaw Lum Dorbar, u Bah Prestone u la ong ba ka jingthwet jong ki pulit Assam ïa ki nongpynpra ka dei ba ki la pyndep ïa ka aiñ, hynrei kim dei pat ban leh palat pud, bad u la ong ruh ba ka jingïakren bad ka Assam ka dei ban pynphai noh ïa kitei ki shnong, ym ka jaka ka japud, bad ki paidbah kim dei ban sngewthuh bakla halor kane. Ha kane kum ngi leit ban ïakynduh ïa u Amit Shah, ngi la ïakren shai kdar haba ngim pat lah ban ïa pynbeit u Assam ba un ai ka instruction ïa ka Assam bad ïa ngi ka Meghalaya ruh ba ngim dei ban pynthut ïa ka ïaid ka ïeng, ka trei ka ktah jong kine ki artylli ki jylla jong ngi, ki paidbah nongshong shnong jong ki jylla jong ngi, bad ruh ba ym dei ban buh ïa ki forces ban pyntieng ban pynsmit ïa ki nongshong shnong. Lada phi ong u pulit Assam ne u pulit Meghalaya, kata ka dei kaba ngi la rai, bad ngi la aiti ruh ïa kane lyngba ka district administration. U DC, SP jong ka Ri Bhoi un ïakren bad u DC, SP, la ka dei jong ka Karbi Anglong, lada ka dei jong kane ka urban ne Guwahati, ngi aiti ha ki ba kin ïaleh ïa ka kam. Te kawei kaba nga shu kwah ban ong ka long tang kane, kaba nga appeal ka long ïa ki nongshong shnong jong ngi, namar teng teng phi ha ka jingtreikam jong ki, lehse ka dei ka kam personal u briew kaba don kaei re kaei, te hynrei ka pynmih issue sha ka jingban long ka communal clash. Te hynrei nga appeal ïa ki rangbah shnong, ïa ki nongshong shnong, khamtam ïa ki bor shnong bor thaw, sngewbha ban teh lakam ïa ki nongshong shnong jong ngi, namar teng teng ka don ka jingshim kabu. Tang na ka bynta lehse ïashun bad no bad no sha Assam, lane tang buh Assam u don jingïashun bad no bad no sha Meghalaya, kan create ïa kane ka issue, ka problem. Te ngi la kren, ngi la instruction ïa ka district administration ba kin ïa don ka jingïasngewthuh jingmut bad ba kata ka jingïawad, ka jingïa ban kem kane katai, namar katu ka dei ka aiñ. Te nga sngew ban ong ba ym dei ban cross pat ïa ka limit ha ka ban pynlong ïa ki nongshong shnong jong ngi lane ki nongshong shnong jong Assam ruh ban poi sha ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Buh ïa ka dei ka border outpost. Ka border outpost mynta ruh ngi la phah identify ha ka district administration, la u DC, SP, ryngkat bad kine ki, ryngkat bad ki bor shnong bor thaw. Te ma ki kin identify hano i jaka ba ngi dei ban buh, tang ba kum ba nga ong ïa phi, mynta la ngi kren ïa ka Block 2. Kynmaw ka Block 2 hap beit sha Assam. Ngan pynshai biang shisien, namar don kiba sngewthuh bakla. Kitu ki 18 plus saw tylli ki shnong, katu ka hap sha Assam. Namar don uwei u rangbah uba pynsngewthuh bakla. 18 plus saw, na kata daw ngi ai ka list shatei sha Assam. Bad ka list ka long ba kane ka da hap ha ka Block 2. Haba ong Block 2 ka mut hap sha Assam. Ngim dei ban sngewthuh bakla kata, namar don kiba pynsngewthuh bakla, ki ong jait ba ngi la phah ïa ka list sha Assam ka mut ka la hap Meghalaya. Kam pat dei kumta. Kane ka dang hap ha ka jingïakren, ka jingkren jong ngi ka dang ïaid. Bad ba haba ngi ïakren, ka jingkren ym dei ba ngi ong don ka differences, ym dei ban ong ba ngi don ka dispute, hynrei ka jingkren ka long ban retransfer noh ïa ki 22 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Block 2 sha ka jylla Meghalaya jong ngi.